U Deputy Chief Minister ka jylla u Bah Prestone Tynsong haba kren halor ka jingmih jong u kyrtong ba la shah pynbna na ka tiket NPP ban ïakhun na ka tiket BJP, u Bah Prestone u la ong ka long kaba lyngngoh ïa nga ha kaba u Bah Danggo u kylla ka jingmut jingpyrkhat kumtei. Na ka liang jong u Bah Prestone u la ïathuh ba jan shi bnai u phone hynrei u Bah Danggo u la shu switch off beit ka phone. U Bah Prestone u la ong ka jingleh jong u Bah Danggo u leh kum u khyllung khynnah namar u mih na ka NPP u leit sha ka Congress, na ka Congress u mih u wan phai pat sha ka NPP, mynta pat u mih u leit sha ka BJP. U la ong ki paidbah ka Ranikor constituency ki sa ai ka result ha ka 2 tarik u Lber. Bah Danggo ngam tip kaei kaba u pynkylla ka jingmut jingpyrkhat u briew. Namar ba nga imat, namar nga pyrshang ban phone ïa u imat kumba mynta jan shi bnai u off ka mobile. Te ngam tip ka la don lypa ka design lane ka plan. Te ngi shu ïoh jingtip malu mala ba u shong ha Boh Guwahati, u leit ïa slok, u ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka BJP. Te hynrei ngam nud ban ong kumno kumno ruh, haba u briew u mon ban leh kumta ngi ngim lah ban ong kumno kumno ruh. Ngim don hi kata ka jingsngew kumno. Haba u sngew u dang kham jop na ka BJP to kam lei. Te hynrei long na ka liang jong ngi ka long ba ka paw bad u paidbah jong ka Ranikor nga tharai u sngewthuh ba ka la long paw, la paw khyllung khynnah. U mih na ka NPP u leit sha ka Congress, na ka Congress u mih noh u wan join biang sha ka NPP, mynta u mih na ka NPP ka last minute u leit pat sa sha ka BJP. Nga tharai ïa ka jingkheiñ jingdiah baroh khoit ngin sa peit ha ka 2 tarik jong u bnai ba lai ha kane ka 2023. Ka don ka jingkynnoh na ki nongïalam jong ka NPP Ranikor ki ong ba kam don ka jingsuk jingmut hapdeng ki nongïalam jong ka NPP Ranikor bad ki nongïalam jong ka NPP hapoh state. Em, kam dei kumta. Ïa kata ruh ngi la ïakhot meeting. U CM bad nga ngi la shong lang. Phi ong na ka liang jong utu u nongkitkam barim, na ka liang jong utu Bah Kit, u Bah Kit Nongrem, ne na ka liang jong Bah Danggo ngi la shong meeting ha kamra u CM, ngi la pynbeit lut nongdong shlong. Ym don shuh ban ong ba kan don ka jingïakhun hapoh ban ong ba uta u leh pyrshah u kwah ban pynrem, kata dei tang kane ban ong phi ban ai daw. La jait ba u la don lyngba ka design la jong ba u kwah ban mih na ka party jong ngi. Halor ka jingkynnoh jong ki ong ba lyngba ki SMS ki lap ïa kita ki jingkynnoh ong pynrem ïa u Danggo. Kata ka dei kaba ym dei, kaba ym don nongrim, nga tharai ïa kata phin sa tip, un sa ai jingshai pat utu ba shah kynnoh. Nga tharai mynta ka sngi lane la shai un sa ai ka jingpynshai kaba detail ha kaba phin sa lap lut bad phin sa shem ïa ka jingshisha baroh. Sa khuid sir, ngi phi shang kylleng kylleng ka constituency, hynrei ngi pat ju i pat pynlong jinglang paidbah hapoh ka constituency la jong. Oh, oh. Phi mut nong no. Te kong phi shu ïa kumto long. Eh, kata te balei ngan batai ïa ka buit jong nga. Ïa ka buit election jong nga ym donkam ba ngan batai. Tang ba ngi ïa peit ïa ka 2 tarik, nga jop ne nga rem, nga tang ïa peit ïa ka 2 tarik jong une u bnai ba lai. Long phi la, long la shngaiñ lypa kan? Long phi la shngaiñ lypa? Hooid, nga la shngaiñ lypa. La shngaiñ. To, biang. Biang. Ya.